Kublai pi iwe pa iwe. Apna supaya pi sekene ka amen faithful and true channel. But ka jing pule ya ka jing im jong ki riu koi. Akan ka singi pule ya ka wake jing im jong wei o brother Gerard Majella. Nakawe ka kot ka bakerteng stay cheerful. But akan ka singi ipej ya ka jing tenju but ka jing job ha ka jing im jong une o Gerard Majella. Katok anis nem menshua ha keba ka kot kedon kwe ka kot keba la pau bha keba la tho do way uri khuj uba kerteng u Alphonsus Ligori ula tho kumne ka jing khuj baro ka kentup ha ka jing e ya ublei bat ka jing e ya ublei ka kentup ya ka jing ko ngu ya ka mon jong u Namar kata ngidei ban ai tilut yalade hakamon jung blei. Bat ban priang da ka jing sngukmen ya ki jing tinju bat ki jing job ki ba ublei upha ha kalenti jongi. Kene kede kebala shim nak wika kwat ka bakrteng the practice of the love of Jesus Christ. Te kumba ulah tho une u Alphonsus Ligori. Hato kane kala lane hato kalong kebala banle. Hakajing im jong u brother Gerald ula ya kendu ya kajing tenju ke bakrau. Kane kajing jia layatu da kibabun kinong tho ya kajing im ju. Kata kajing jia kalong kumne harum. Kaneria kajiano ketika samla ke Basyong ha Lacedonia. Ke kwa bandrung sya ke konven jong ke San Salvatore ke badon ha Foggia. Henry kamla namarba kam don pisa ban siu ya ke dauri ke balong ke badon kam ha kata ke por. U brother Gerard uju yarap ya ki samla kentei hakum kini ki jing ha ke jing shisha ulai rap ya palat ke wei ke samla kentei ha ke jing im jong u ke neria kalong ke wei naki da ke jing rap jong u brother Gerald kalala bandrung sya ke konven Hasan Salvatore Henry tang hadin laitayo ke neria kalalap pa ke jing im ha konven kam long kumba kalamudur kumta kalarai ban mi no mentami ke jing kumno kan yatu ya ka ying ka sem jong ka hato ki bahing hasem bat ki parlok ken pej po ne em ya kane ke bam sem la job ne ba kalong ka briu ke patieng ladai ki la le kumta kaneria kan omla ban sa ya kata ka jing ja burom Hata kapor omdon kano ka samla kentei ke ba suk banyak kendu ya kibriu jong ka snong ba kan longkum ke wei ke sister ke bala mikno ke bala rem kaneria kala dap daga jing bitar persya ya Gerard namar kamut badai mau ubala penhap ya ka hakane ke jing kumta kala rai pan kren ya ke ke bom day ke jing sisa. Kalau ong bah kam lami na ka konven namar ke jing long boman bat ke jing yaj pakalajong ki sister hakata ka konven. Oi ke ying ke sem jong ka kala bitar sisa. Ke jing alam bakala kapen misa kiwipat ki jing alam bakala. Bat kaneria kelanang jengai na ke jing sisa. Mentah ke jing tunjuk. Kaneria kelaai ya ke jing ya tuuru. Ba u ne u Gerard umde ubakoi kumba upau. U Gerard ula penbej ya arngut ki kun kentei jong ka ying kapuci. Na kue ka ying jong ki wei ki briu ki pakerteng ki ai mo kalong ying
Kapuci bandrung syaka konven kebadan ha Foggia mentaka neria kala kenok ba ujarat uladon jingadei bat kakun kentei kebarit kepakertengka Nicoleta Kapuci ha kapor ba usyong ha kaying jungki Halacedonia kala pengej ia kaying kasem jongka bat kalayatu yakine kijing kena how Father Don Benigno Bonaventure ha kajaka leit plapop hadin baula sengap yaka u Father Bonaventure la hukum yaka ban thok lut yakane kijing jia sya uriku Alphonsus Reguli ubalong hakata kapor u Superior General Jong kaneka Sengreuniam Redemptorist u Alphonsus u tibha ia u Father Bonaventure badiaka ying Kapuciru ulalengok jur bat lakhot ia brother Gerard banjubab halor kane kejing kenok syua kane u Father Villani ula syapha sya deliceto bantokit ya kata kejing jia Henry omdon mano-manoru hakasnong ne hakata ke Sengreuniam keberan hata ke jaka kiba la ban ngej ba kejing kenok jong kaneria kala ban long kejing sisa hadin kane u Gerard ulami Hakmat u Alphonsus Hapagani ula sa hangtai sibnai karbala pule ya kesiti Hakmat jong u kawai na kirai jong u kalawan pai ha kejumut jong u ngan om pen kesan lano ru ia ladi wat lada ngadon dau papiang tam ban lek kumta ulanget bakam dei kamon jung blei ban yada ne ban pen kesan ia ladi kumta ulas ngapjar namarkane Alphonsus banyadaya kanam jong ke Sengreuniam ke congregation ula mana yau Gerard ban pidiang ya ka communion bakoi lakhang ru ya u na ke jingalang jong kene ke Sengreuniam bat la mana yau ban thok shiti syakino kino la pha ya u sa chiorani kinong thok ya ka jing im jong u kiatu ba u brother Gerard ula sya yakini baro klem kano ka jing skubitar persya yano penban ulanang penklan ya ke jing IT bat ke jing sya sitom jong u nakabanta ke jing pen im ya kamen sim jong ka neria kibriu kila lengok balai ujak kensan wat ki father ber ki brother jong kene ke Sengreuniam Redemptorist kila sedang ban keli syapang jong u lapa ya u sya kawai pat ke ying Redemptorist sya ciorani hangta haba u novice master u Father Tam Nioa ula sya kerpat ban pej binia ya ke jinglong jong u Gerard ula thok ke jing pej binia wat ya ki barit tam kam syam lalap ke pas new hau dewan ke jing job hadin jan sibnai ke jing im kala sedang banlong ke pakia ya kan neria kajiano kala pangjur bat ke jing yap kala i kumba kala jan ha kata kapor kala pla how Father Bonaventure ba kala kenok klem nong rim ya u brother Gerard unong sengap plapop ulap tha yaka pan tho biang sya utu riukoi Alphonsus ban weng no ya baro ki jingkena u Alphonsus uladap da ki jingkemen haba ulai yoi ya ka city ke pa arjong ke neria bat marmar ula khot biang ya u brother Gerard u Gerard ru ula kemen sibun haba u Alphonsus ula keli
balai ba syam lah keren watang kawai ka kentien pan ya daya la de. Ujerat ula jubah. Kumnongan le father. Hato karul kam mana yang pan kesan ya la de. Pan susyak jar-jar ya kino kijing seneng le ni kijing pen sitom. Kiba wan superior. Alphonsus ula ong da kijing sarang. Kublai kun janga. To late not manta. But I will blay un kurkuya me. Kum tahu brother Gerard ula job ya kene ke jing tenju. Ke jingej ke baim. Bat ke jing syania jong u hau blay. Kelawan lambiang ya ke jing job ke ba omdon mano balak ban mutur. U Father Christopher Harris CSSR. Ula penkut ya kene ke jing jia da ke ba ong. Lada piwad ya ki kamba ha ke jing im jong brother Gerard. Kane gede ke wei na ki kamba ki bakrautam. Ka kamba jong ke jing Aisyah bat ke jing maap Krista. Ke jing mayan jong ke jing job jong. Kalong ke pau ba ka communion bakoi kalong ke jing kemen ke bakrautam bat ke jing bam mensim jong brother Gerard. Di kumno ulala ban im klem ka communion bakoi hadu bun benai. Father Michael McGreevy ujuba. Kajing keren jong uhi kipen pau syaiba. Utiba don pop. Kum tahu laban pidiang ya kajing syak sitom kum kamon jong blay. Ulangai skambo blay un pen bet ya ki ai barok. Haka juk kapor. Kumba ula thok hadin. Ula pidiang yau Jisu. Uparolok upa tam jong hakad onut jong. Kalabiang bandon ya hakad onut jonga. Ngan omdu ya nakad onut jonga ula ong. Klem la ban im klem ka communion. Kumta ula ai tilut yala de haki sangti jong blay bat ula yo jingarap. Ula ong ngapen kemen yala de haka jing krau bom jukut jong blay. Haka ne kurukom ka jing im jong brother Gerard kalong kanuksa yangi. Dengan sim jing hikai na kiriu kuit. Kiriu kuit hikai yangi ba omdon ai haka ne kepertei. Wat ka jing ru ki ba la ban pendu ya ka jing kermen jongi hau blay. Hooi ya kiriu kuit om syem lalat na kijing jong kijing im kum kiwi pat kibrio kila yai lengba kijing bat kijing ale baro teng ngila ban sengau babaro kila no yangi khamtam hakipor jong kijing jenjar bat kijing kenja marwai kam sniu shu ya kata ngila ban mut wat u bleiru ulai ja na kijing im jongi Henry ngimdei setia bandu jing kermen hau. Kumbau pastor Rick Warren uong ublei ubalakular ba om ino lane kentat yangi syem lakular bangin sngau ya jing don jong man kapor. Teng kai jing jar jong ublei kala ban pen mong bat pen sisa ya jing nget jongi. Henry Watt lakalong ke jing mayan ke bae ban sengtu ngidang peteng ban duai try pendroy ya ke jing jongi. Kariu kuit Mary McKillop kariu kuit ke panikong jong kari Australia kalaong kiri kuit ki nyau kor ya ke jing saksitom jong ki brio ki pen yasno ya ka bat ke jing saksitom jong utrai bat ki pen long ya ka kalenti jong ke jing penim kane kadai ke jing hikai ke koridor bah ban perkat kado ya wai ki jing hikai ban kentiu ke banikong kiriu kuit ki hikai yangi ba omdon ai hakane ke pertei wat ki jing ru ki bala ban pendu ya ke jing kermen jungi haublei. Gerard
ulala ban yang biang hadin kijing namar ulai yang scam bat ublay bat ulai job ya kinong shun jong kajing Aisyah kajing ngaurit bat kajing map kidai kidak jong kajing kuy kapasisya bat kapasau kajing bat kajing sanya haublay kawan lam sya kajing job wat hapedeng kajing kiba krautam kon men kepara umtungi yo iye kajing im jong une u riu koi u brother Gerard tungin ya bot ya kerkom long jing im ki jong u kenang ban ni don barabar yo blay hangi tu ya same kene ke video ya kene jing tu khana se phang une u riu koi u brother Gerard Majela